hok long khuid. Wat kiwei kiwei, sngewbha ba phin ïa wan noh shane shakhmat. Kum ka dak ka jingai khublei. Ngin ai da jingai khublei namar u briew u Sach, uba ngi la pynkhreh da ki 15, 16 hajar tylli, khlem jam shuh. Kyrleh kumno, te kum ka dak ka jingpdiang ïa phi sha party ba phi la ïa wan, sngewbha dang ba ngin ai khublei kti, candidate in ai khublei bad i president jong ka district. Ba matar kin rung nangta ka liang ba don ta ka stage. Kin mih shi shane shi liang. Kita la pynbeit ban rung sha VPP mynta ka sngi. Kiba nang sngewthuh ruh, bad baroh ka constituency, itu kiba la wan ban pynbeit ban don bad VPP, kin sngewbha ban wan shakhmat. Ha ki unit. Mo ngi la dep pdiang ha man ki house meeting unit. Hynrei don kiba dang wan mynta ka sngi ruh. Salam. Ini benar TMC.